Nang Shakta kakwat kakia o President ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association hap ai drip ki doktor. Kintu kah nyau trap National Youth Movement ban penklan yang kejing pahara nak kadau jang kejing kieu ki kam tu bat kam luti hanong ston. Kintu Menteri kakwat kakia ke Sarkar Pedeng Jagat Prakash Nadda ban no sin yang senam haka World Blood Donor Day. Yashim minta Menteri dang badu kari Narendra Modi haka Bharat Innovates arajar apudriu da kabias no tilang bat kinong ai jingmut bapaunam kinong baiting ka bat kinong sengkam senjam. Bat peli Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs ba Wailat Miki Shilla ya kejata ya lekai badminton kabat thamai ha auditorium hall jongka Dorbach nong Lion Mission Compound. Mentangnya Pashwa Shaki Khubor na keleng ke jilla. Ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association kala pentip ba President Jongka uba Marshal SB Biam ulayay beteng ya kajing sya tngan ka baklem bu por la khat lai sngi khat armit ha ka ba baro kala ne palat lai spa kenta u chairman uba Syampang Langstang ula penpau ba kajing kot jingkhia jong ba Biam kala nang syakta kabla penlong ya kaseng banwa jingerap na ka Urban Health Center la Rembai ha ka baki doktor kila ai da ka drip uba Langstang ula kentu ya ka sarkar bakan shim khia ya ki jing dawa jong kaseng. Nakum chairman jong Jaintia Coal Owner, Miners, Supplier and Workers Association kajing syat khan jong President jongi ba Marshal kalapoi sya ka khatlai sngi khat armit kene ka por kaladap sya ka laispa kentate ha ka jingtlot kemet jong u ngikum ko association ngila pun sya ka Urban Health Center larmbai ban pet ya ka khot ke khia jong u te kilas dang man eye drip lane check up ya u ngai kuble ya ki doctor ki nurse ba kilawan ban eye drip ye President jongi tengi karpat ya government banchim khia ya jing demand jongi ki pajba baduk barangli te darajia kumnu yo President jongi jing ba klip kade jong sarkar MDA2 Kaseng Hinyo Trip National Youth Movement West Khasi Hills District kabla lam khmat da President Jongka uba Thailand Linkhoi kala IT ya ka memorandum sya ka Deputy Commissioner ka Hema Nayak ha ka ba kala khot ya ka jingkentu ban pen khlan no Mardor ya ki la jingyada ha ka sornong ston kaseng kala pen pau ya ka jingkiu jong ki kam tu bat kam runar kabla pen shong sir ya ki nong shong snong ka ken hun kala banjur ba ka jingbu ya ki CCTV camera ki street light bat ki we ki tiar ban pet ngor ban pen bhai ka jing shngan jong ki pajba kham tam ha ka por mit ha ka ba kan yarap ru ya ki bor penjari an ban yada bat but dien ya ki kam runar kejing satu syatim ka bala jur pala thang ne hapo anos ton jongi tede halor kata kanong rim bang yuan bane kendu bat i madam tolong ba nang ne sakmat la kumno kumut nakaliang kibor bahlor ki deban kembek ban nakaliang jongi rungila da bekren ri madam ba deban kem ya kini kinong tu om ban kem tangi kini kinong tu handrai nakaliang jongi ngila kerpat ru ban kem ban wat banyak ban kem hadu rayo ya ki nong thit ru nomor balai kadau ka ba pensilure kinong tu kumbangi tip kalong ba kadai ba kidon kinong thit namar balai kini kinong thit ki thit ba namar ba kadai ba kiwan di hakador kebatat om bangi keno ya barok ki pajba handrai ngi keno ya kitu ki baju thit ya ki tiar tat bawan di daki nong tu
Kinong thiet nong pet kila tuut syakayo jong kinong rep baman la ubenai haka jaka yang kali jongka Directorate of Fisheries haka sngi satjan haka belapin i yaki jat jhur baki so babun jat ki badang syukhet ki baklem pendon kam dawai ki bela thong halaki jong ki kper kabenta kabahan riau kelapen i yaki jing bon ki so saw ki so trun ki muli bat ki wei kebelapen kemen yaki nong thiet bat ailat yaki nong rep banyak kenduk bet bat ki nong thiet kani ke jing tmu belapen long daka 1917 I teams hapo katenat karep karyang ringkat ke jing kershan na ka Meghalaya Farmers Empowerment Commission kayai beteng bantai yaki jing kershan ki bayai ne ka Hills Farmers Union HFU Central Body ka sngi satjan kala let sya ka jingelang pen scam yaki nongket kam bathmai hapo ka bhoi rembong CNRD block na ka benta ka samoy trekam 8,000 arpun riau arpu khandai yakani ka jingle buram la penya da uba Coming Star Khar Umlong ubadai u Vice President ke HFU Central Body harangkat ka jingadon lang ki wei pat ki nong yalam kinongket kam bathmai ki kentup ya u Soy Roy Nongkenri kum u President u Albert Ronnie Ramde kum u Vice President bat u Mon Lang Thangkhiu kum u General Secretary ringkat bat katu ka ningut ki wei pat ki badon ki benta ba kongsan kinong yalam ke HFU kila banjur ba ka jingthau ki unit ha ki snong kan pen khlan ya ka jingye teli ha padeng ki nong rep ha keleng ka ribhoi Khasi bat Giant Hills ni nilayawan hangni hapo bhai rumbong na ka benta ban yakren na ka benta jong kitu kinong rep namar bakum kinong yalam ki jong ka Hills Farmer Union na ka puar sa ka puar nilong kum ka jingki na ka benta jong kinong rep hapadeng jong ka Hills Farmer Union bat ka sarkar nilong kum ka jingki hapadeng ki nong rep bat kinong khayi lesi hapadeng jong kinong rep bat ka jingke ni hap ban kerda ban kersan dalade yalade na benta ka bha ka meat na benta ka roy ka par jong nong rep pitep yagni ke jing pitep yagni ki jing sha jingjar ka jong bi aba pilom kinong elam jing kinong rep andre pila ploy ban chiti pila ploy ban trei kam na benta ka nong rep Daki hajar ngut ki pajba na ki saupo teli ki snong ki bahap hapo jong ka Joint Action Committee kila penlong ye ka jingyat pajba ha nonglang dangshen ha ka ba kila kintu ye ka sarkar Meghalaya ban shna ye ka office jong ka ri muliang CNRD block kumbala thmu ha nonglang kani ka jingyat pajba ka blas dang na wa lang bat ka bala penkut ha ka jingelang pajba ha madan ye le kai nonglang la yo i ba kinang shimenta kila penlong ye ka jing perta kipat ba kila persya ya kanu ka sin jam ban penken ria ya ka office sya tinghor da ka ba kedau ba ya umau nong rim la de ban bu hanong lang hau nai wieng arajar arpuar kinong kren ba kenthop ya uba Jonas so shang bat kiwe kila kentho ya MLA ka rambrai jerngam u RG moment namar ba ula penjenga ya la de na kamat ke JAC kala dawaru ban penbet no kloy ya ka jing khaput Assam bat Meghalaya Ako bayade bat kare kablok lada ulew MLA jongi wan man wadno ya ka ikhtiar dan ya ka bor kabo bakim pha marbenyang lawan bantli ha ka arfa tarik jong 9 November snam arajar afwar aka jinsi sha ladai ka hok joku bantaya ka bantai biang ban pen skam lane bang ban penlong ban teman ban penjat sabrang ya ka ai ke bang uri ubarim ulawan ban pli jisen ke balabu yau manong rim ka sneu ban rap lane ban ra sawai pakitaka Kipulit na light umkra police station kelas dang ye kajing tokit hadian balalap ye kamet yap jong away ushen rang bat kawe ka kentei na bar jong kawe ka dukan hanong thamai jingking lung sopho haka step jong ka sngi ublei hadu ka por bala pentip ompat la ban penti kena ye ki daw jong kite ki blak klat no ki bor penyat ki layat hu ba ompat la ban tip ya kini ki jing yap ki dei na mar ka jing sha penyap ne ka jing penyap yalade wat la layat hu bala lap ye utelai phasi haka rendang jong baro arngut ya ki met yap la pha ban tokit benya kat ba ki pulit ki dang beteng ye ki jing tokit ban tip ye ki daw ki batikna ki ya dei bat kate ki jing jia
Mendapat ngenya pai shiki khubor na keleng ka than stila mi ngi. Ka Assam Rifles kala penlong ya ke medical but dental camp hakaway ke jaka ai jingirap ha uripok Imphal Manipur ka ba ai ke jing Shakri bakongsan hakaliang ka kwat ka khia shaki patba ke bla sha pen ken ria jaka ya ke ni ke jing tmu la yalam da brigadier Pratyush Kumar commander jongka 9 sector Assam Rifles but ai ke jing kershan ya ki bri ki bahap ban ken ria jaka kini ka camp ka tmu ban weng mardor ya ke jing e ha ka kwat ka khia jong kitu ki ba sha kta ka ba pen i ya ke jing beteng jongka Assam Rifles ban ai jingirap yaki briu bat ka jing bha jing miat jong ki patba ha ka than Hamorangi Golaghat district jongka Assam ka kinhun ki hati klau kila pin julor jor ya ka we ki yeng school kani ka jing jia kala pin mi ya ka jing snau khia ya ki nong shong snong halor ka jing jia ka baju jia man ka por ha padang ki briu bat ki hati ha ka te ka than kinong hikai kila pen pau ya gejing kendet ba jing snau khia halor ka jing sha pen julor da ka ba pen ksan ya gejing don kam kirki ya kila jing yada ban yada ki snong ki thau bat ki mar ki mata lakmi lenti ba ki bor pen ya ken bishar benia ya gejing julor bat shim khia ban pen bet ya gejing e एक्चुअली क्या है हम लोग का जो काठनी बगान एलपी स्कूल है मैक्सिमम हाथी इस एरिया पे रहता ही है और बागान बागान के बगल में हम लोग का स्कूल में बगल में जो हाथी आने जाने का रास्ता है वो भी फेंसिंग लगा दिया है शायद इसी कारण से हाथी अभी हम लोग का स्कूल से आना जाना शुरू एक रास्ता शुरू हो गया है ये ऑफिस के नेक्स्ट हम लोग का साउल का स्टोर रूम था 10-15 दिन पहले वो तोड़ा फिर कल ऑफिस को तोड़ के पूरा टेबल फोटो सब तोड़ दिया है Mendapat ngenya pai shaki khubor na keleng kari Hagasngi rakhe ya ka World Blood Donor Day umintri katnat ka kot ke khia ka sarkar padeng ujagat Prakash Nadda ula weri kinong shong shnong ban no sinyang snam mons ngau bha ban yarap ban pen em yakimen sim brio hakajing tho jong u hakarin san social media ula batay ya kajing no sinyang snam kum ka we na kilat ka basuk tam henry ka kamba ban ai ya we pat kalat ka ba ar hakajing im haba pen paw ya ka phang padeng jong uni usnem ka ba ong one drop of humanity give blood save lives uni umentri ulaban jori kajing don kam ban pen kriang ya kajing sngo thu ban pen du ya kajing nget biet bat ban pen slori ya kajing ya shimbenta ka ba khambun jong ki pat ba ula kadau ba we pa we unong ai jingerap udon ka bor ban pen kala ya kajing im Lapadiang sengobhai menteri rang bado jongkari Narendra Modi hanais France hakabaginong India kiba syong basa ha France kidiu pau khmat jongka France bat kinong shat ten rai kilapadiang sengobhai u dagi jing pen i ya kijing shat ba itanat bat ka dustur ten rai jongkari India kajing lang kalapen pau ya kajing dei ka baklan haka kolshor hapadeng ka India bat ka France hakabaginong India hari France kilapen i ya ka pateng barius pa jongka India katba kidang rakhe ya kajing wan jengo jong menteri rang bado Mendapat niya pai syaki khubor na keleng ka perthai Umintri rang badu kari Narendra Modi ulapoi haka Bharat Innovates 8,000 arpun riu haka baulai dan menta bat kinong ai jingmut ba paunam kinong bei tingka bat kinong seng kam seng jam haka tiga jingalang ka bakong san Umintri rang badu ulai shimbenta ru haka jingya shondur kenhun bat kinong shimbenta bakong san ka bapen pau ka jing kershan jong u ya ka jing roy jong ka jingwan ra jingmut bat ka jing sedang jong ka seng kam seng jam hakari ka jingalang ka pen pau ka jing angnut jong ka India ban tiaw ya kajing sengkam sengjam kajing kiaw hakajuk teknologi bat kajing atray lang hakaperthai banwan ra ikibut traykam bathamai
Dang sakut ke jing kren pada ke Amerika bar ke Iran hak ba klem dan kanu ke jing mi ban penbet ya ke jing ken at ke bla slem. Wat hadian bla persang bon sien ban ya kren baro al yang mamla kidang yaine hala ki jong ki nongrim ke bla i no ikimat ki ba kongsan kum ki jing pen jari kendon ki kam ki biade bat nuklear bat ke jing shngan hak athan. Kajing sakut ke penpau ya kajing ki bedang yai beteng ha kajing ya day bat kiri ke perthai bat ke penpau ya kajing don kam ban penthamai ya kajing ya troilang ban yada na kajing jur shu kajing ya kan an. Mentapat nginya pai sa Shaki Kubor ya lekai. Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs ba Wailat Miki Shelau la plepat ba ya kejakai lekai badminton ke bathamai ha auditorium hall jong ka dorbar chnong Lion Mission Compound Jowai ke blate ha gajinglut jingsep ke ba R point prapupra lak tengka yang ka projek la bay tengka leng ba skim MLA bat ki jingno sin yang naka Lion Sports and Youth Affairs harian kani ka jing play ba Shelau la let binya shimbenta komukong san ha kajing kun final jong ka limpong ya lekai 6A side knockout football tournament Arhajar Arpun Rio kebla long Hamadan Biar Skur Mission Compound Jowai. Kani ka limpong kebla sedang nadu ka khandai terik ujemang ka kentup hadu lai pu arteli ki kinhon ya lekai ha ka open category bat si pauteli ki kinhon ha ka veterans. Ha ka open category ka long i ka lapan liem ya ka det FC bat ka layo pediang ya ka khusnam pisa ka basau pau hajar tingka. Shu ha ka veterans category ka Legends FC hapo ka jingalam jong MLA Kermen Shella ka lapan rem ya ka Sniper FC ba yo khur ya ka khusnam pisa ka ba ar pau hajar tingka kat ba ka Sniper FC ka la yo khur si pau hajar tingka. Uba Shella ula yaro ikinong penyat da ka ba penpau bagi kam ya lekai kilong ki ba kongsan na ka benta ka lat kamai kaji bat kawan ra ru ya ka nam ka burom ya ka jella. In Argentina ni hejing itu waka sports kamtam kamudong ni ke sports to man go kamtam bat knaloru ega iye chaj enang daman gale kam gawi nagalat kamai hagani ke cukup kat ni yo bai i kamtam i ginong mi khamat ku bon hi ki be ki pa lene ki kon konro ki wan cha i to ki wan thu ya ka te employment lene ya ka ki ka khan nei te daw nei liang yong sarkar da pass ko ye policy ko wa khut ki ka Meghalaya outstanding direct appointment policy wa hakani ka policy wa one lene ka one ko wara medal ha ka national game ka Asian game ka South Asian game Commonwealth game Olympic para Olympic lada wanra medal bi hagini ki any category gold silver bronze direct uyo kre sarkar bi ka Umping Thamai Sports Club kalara ekanam ladu ha kalimpung yelekai Dr. Jerins A Memorial Knockout Football Tournament ka baar hadian bakala penrem ya ka Dinova Sports Club da arko la iway ha ka jinya kun final ka blalong Hamadan Umden. Yang kini kalimpong yele kai la penlong da kayeng sem jong i Dr. Jerin Siem balaklat no bala penyat pat da ka Nong Tulu Sports Association ka balong ru kum ka dak ban ai buram ya District Medical and Health Officer barim jong ka riboy ublatray ratba na ka benta ka kot ka khia ka bakentup ya ki kam ban rat dingkong ya ka jingpang nyang thaliu bat kiwe ki kam no sen yang ha ka imlang sa lang. Hagas ngi penkut lawan banyadon lang da unong yele kai football bapau nam u ai bor lang kongji kayeng kesem jong i Dr. Siem bat kiwe ki rio pau khman ibang kana ibadon gasap popong pidon kam mani tristom bat pihak yadon disiplin habaro kiliang nganom jer iwe namar ma ngasem hi daladi ba kasap kapong lani katalan kalong leno la dangim tristom kidon ki kana ki bout bangiwan nagi ngasen ka boduk bakumik tai imla banwan ke sene imla ban yu em kata kadi ketang kadau namar ba lada pidon kasap pidon disiplin sadan hi manu banyarap ni sene kajing duk kanama bang khangla
Kinong lekai na Gajilla Meghalaya kilay lekai bha Kalimpong UWW Pancration and Amateur MMA Asian and Oceania Championship arajar arpun rio kabla long hadanang Vietnam nadu ka nyau tarik hadu ka khandai tarik ujeliu kiba mi khmat na kari India kikintop yo Francis RR Songthiang senior 66 kg but uban ker lang mirthong under 20 57 kg ha kabla sinran lang do coach di Rani Hakadi kajiya kun uban ker lang mirthong ula yo kur ya kata kamarupa haka under 20 kaba o Francis Songthiang ula peni ya kisap ya lekai hakijiya kun jong u persya ikino ya lekai bapau na kelengka deuba Asia but Oceania ka All Meghalaya Traditional Wrestling and Pancration Association kabla ya lam da ka President Anita Songthiang kala ai khuble ya kinong ya lekai but kumju coach but pen paru bakani ke jing job ke jongki ka ai men siem ye ki samla ka jella mentapat nginya pet ya ke jinglong jingman ka sun meneng ha ke leng ki benta jong ka jella Hatura kajing kriat kalong arpulai degree Celsius per kajing shit kalong arpupra degree Celsius. Kajing sngam ka hau-hau mata kasngi kalong prapaway na kashispa, kajing hap slap kalong katsan millimeters. Habapai pat shanong ba shilong, kajing kriat kalong katpra degree Celsius. Bat kajing shit kalong arpua degree Celsius, kajing sngam ka hau-hau mata kasngi kalong prapua na kashispa, kajing hap slap kalong lipo millimeters. Kadbah jawai pat kajing kriat kalong kat khandai degree Celsius, bat kajing shit kalong arpulai degree Celsius, kajing sngam ka hau-hau mata kasngi kalong prapusan na kashispa, kajing hap slap kalong arpuway millimeters. Kandan kajing hap slap bamalumala ba kajing tiat uperthat hakibabun ki jaka hatura shilong bat jawai. Shwaban poy siya kabakut jong katup kubol nga nyapay biyang sasisiyan niya kimat bakongsan. Nang syakta kakwat kikia o President ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association hap ay drip ki doktor. Kintu kahinyaw trap National Youth Movement ban penklan ya kajing pahara na kadaw jong kajing kiyo ki kamtu bat kamduti hanong ston. Kintu umintri ka kwat kikia ka sarkar pleng ujagat Prakash Nadda ban no sinyang snam haka World Blood Donor Day. Yashim minta umintri rang badu kari Narendra Modi haka Bharat Innovates Arhajar Arpun View da kabayas no okti lang bat kinong ay jingmut bapawnam kinong baiting ka bat kinong sengkam sengjam. Bat play Menteri Keterangan Sports and Youth Affairs ba Wailat Niki Shillai ke jakai lekai badminton ke bathimai ha auditorium hall jo ka dorbar chnong Lion Mission Compound. Teparlok katong ila poy siya kabakut jong ka tup kubor jongi mentaga janmiet hadu bendia syembiang bat pila syai kasngi kublay pi baro.